jing play na Shim ka number pras pa lai pusau pra lai sao Jerusalem, nung maublay, bakir saudong ken robar kurpakra, siapa kiwan nami isapi, jaban riu mani utra, ngarak men habas kepai babao. Yang nyari kisah muda, titik jauh yang mentah, harwa jumpa ku Jerusalem, ngadwai kerpa Jerusalem, kensan ikut kiti jumpa. Jing roi jing su kaki yin jong pa, jing snus ken ba jing man pa, nganak ben abas yu pai baba o, yang yalet kiu shayin muta, dikik jan jong niki yen jumpa ku Jerusalem. Haka kertenguk pa badukon badumansim bukut. Amen. Kajingai jungu trai jungiu Jesu Christ bat kajingi jungu blay lembat kajinga selok jungu mansim bukut kindon rengkat bat pi baro. Ringkat at hiro. Ti nayingru mlelay henry da kajingkmen tunginya simbanta hakane kajinglenyam Eucharist bukut jungi ban burom yau Jesu kadba ukyu shabneng anda ula pendep yaka kamram ba u pa jungu ula pen khamti hau ban mentau la late ban pen kre yaka jakan hak benta jungiru ti ngi kerpa dia ublay ba unwan ban yara pingi ban penduno yakane ka jingpang klam hak perte jungi ban ngin laban late pai shaki kam ki jam ki jing tre jing ta jungi baro tunginya pen kre yalade nak benta kane ka mas bakut dak bakarpat bau blay un map yangi yaki pop ki sang jungi baro ngapla hau blay badun bor baro bad hapi ko hammen ko para bangalale pop shibun dagi jing perkhat daki kin daki kam badaki jing leklet daki jing le palat junga daki jing le palat junga daki jing le palat bakrau junga namar kata ngakarpa dia kamaria bakut kabayay sa kathei suti yaki angel bakiriu khut padia pi ko men ko para ban roi nak banta chunga
Autrai ublay jungi. Ublay badon borbaro ni senayangi. Badandala mapi ki pop jungi unyalam yangi shaka jingem bam jukot. Amen. Utrai tu isene, utrai tu isene, utrai, utrai tu isene. O Cristo isene, O Cristo isene, O Cristo try to listen, try to listen, Tonginya duai to pen kemen yangi daki jing kemen bakhuj kublai badun borbaro bato pen long yangi bangin shat kemen daka jing songu bariu blai nabaka jingkyu u Kristu khon jong me shabneng kalong yangi ka jing lam khmat bat shata shabau kli ula leit hasua hakaburom shataru lakhot yakamet ban bod haka jingkermen dau trai jungi u Jesu Kristu khon jong me ubaim bad basan sharang kat bad me haka jing along ka way jung man sim bukhoj uwe ublay junom la junom. Amen.
kajing pule na kikam jongki apostol. Ha kajing yetu khana kabaman shwa ko Theophilus ngalah tho chapang ki baro kibau Jisu ulasdang banle bad ban hikai. Hadu kata kasngi bala shimno yeu. Hadien baula ai ka hukum dau mensim bakoi. Haki apostol ki baula jid. Haki ula penpau yalade. Haki daki sabut ki babon bau im hadien kajing syashtam jongu. Da kaba upau haki jin sapau sngi. Bad ukren haki syapang kahima ublay. Bad kadba udang sa badki ula hukum yaki bakin amlej no na Jerusalem. Henry ban ap yaka jingkular jong ukpa yakaba ula ong. Pilayo sngeu nanga nabau Yohanes ula penbaptis dako Henry satang kendiat sengi en sapen baptis yapi dau mensim bakoi. De haba ki apostol kila yadon lang kila keli yau. Ko kenrat hatu men penyeng biang yakahima Israel hakani kapol ula ong yaki. Kam day yapi bantip ya kipor barki samoy ya kiba ukpa ula bu dala kajong kabor. Henry pinyo pediang ya kabor endau mensim bakoi ula wan hiar halor jongpi. Bat pin salong kisaki jonga ha Jerusalem ha Judea barok kawai bat ha Samaria bat syadu bakut kapertai. Ndau ula ong ya kani kadba kidang ya pej yau ula kentiu yau sejrong. Bat ulu o ula ra yau hadu bakim yo isu. Ye kadba kidang ya pej shan syabneng bau kiu. Hakmi alngut kirang ba kibariam liye. Kila yang hajan jongki bat kila ong. Korang ba Galilea. Pia kmiet ayu. Shabneng. Ujisu ya ubala shimno na pi shabneng. Un sawan biang ha kaju karukom. Kumba pilayo i yau. Bau kiu shabneng. Kaktien jong utrai. Ngis ngongu ya ublay. Kasam kabasau punyo kanamba nyos pa lai puway. Nyo lai iway. Inray ka antipan kabaar. Risa berhajim sawaturo hakti ben risa bertada kajing you play you slim jo ben boy risa nekbe Risa Warna jing sawaturo
tu roi tu kan sawa tu ruaya ro yu badon urusim jongi utra yu play usim bertei baru kentiu kalagatya utra yu ki hajing risa Jing sawa turo Utrai ken ratu yai losi Ijai paper maya Nala kakhe bakudu Utrai uyai sensha Kinwan shublai u Abraham kisim dajan dajla Kajing sen sharu bikin you try ki try try uski hajing risa hajing sawa turoy Kajing play na kichi jong Paulus pukoi jagi Kristan ha Ephesus. Ko para to play jong try jong i Jesus Christ. Hukpa jong kuburam un ai hangi ya kaman sem kajing start bat kajing pen pau kajing pen shy ha kajing itu iu. Anda lapan shy ya ki khamat ki dok no jong pi. Pindup tip ka kata kajing kermen sya kaba ulakhot yipi. Ki kita ki spak ba jong kajing yo padeng badon buram jong u ha kiru khoi. Bat ka kata kajing krau bom la theo jong ka bo jong u hangi ki bangeng. Kat kum kajing tray jong ka bor ba krau ha u ya kaba ulapendep hau Chris. Men ba ulami pat ya u na kajing yap bat ulapan syong ha u hakala kiti kamon habneng halor baro ka bor seem bat ka iktir ka baklain bat ka bor sen syar bat halor ka keteng baro bala ban ai om tang hakane ka juk Henry ha ka juk pan sawanru Pat ula pendem ya ki baro hapo ki kechat jung Bat ula tung ya ukle do halor ki baro na kebenta jong kebeneng jong kebalang kebalong kemet jong kejing pura jong uta apa pendap jana ya ki baro tin jong try Ngis ngongu yau play Elai penlong sendrani ki jai pendiu baro ong utrai ngandon rengkat bat pi hado ke bawai no kaputei Alleluia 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 Utrayun don rengkat bat pi Ringkat bat piru kajing pule na ka gospel bakuit katkum o Marcos
Kabrom hami putrai. Hakata kapor u Jisu ula pau haki khadwe ngut ki senran bad ula ong haki. Hi leit shasatlak kaperthei bato yalap ya ka gospel haki jingthau baro. Jar ubangek badu bashapen baptis an sapelait im henrei yauta ubamngek an sapen rem. Kini kidak kinyait senran ya kito kibangek. Haka kerteng jonga kin beno ya kiksuit. Kin kren kiktien bathamai. Kin raya kibsain badlada ki di ya kabi. Kanum pensniu ya ki. Kin bu yala kikti haki bapang. Bat kita kin koit kran. Hadin bau Jisu ulala ya kren bat ki. La kentiu ya u shabneng. Bad ula syong ha kakti kamon ublay. Teki senran kila leit. Bat kila yalap keleng saudong. Katba utrai pat ula trei lang bat ki. Badula penskem ya kata ke jingyalap daki kamba kibabud yaka. Ka gospel jong utrai. Kajing yaro yambi kukris. Nengkong neng syap nga ay kublay kasngi burom basuk bat bakmen jong ka jingkyu jong u Jisu shabneng. Bat ngi kerpat ba ublay un yarap ingi ban kentiu yaki jingmut jing perkhat jungi yaki jingang nod bat ki jing thrang jungi shabneng khnang ba kumbau Jisu la kiu shabneng ngiru ngin kwa ban kiu shabneng bandon badu Jisu barabor si junom. Parabangit baide ngamtip lada pikan mau kata ka film kaba sngotanad hadu kata Ben-Hur. Ha kata ka film ladon kawe kajaka hakaba ki Roman kilale thma Persaya ki Greek. Badhangta ki Roman kila Job hapo ka jingyalam jong urangba sipai u Quintus Arius. Bad harom haba kilayo yaka kubor kiladap taka jingkemen. Henrei hadien bun sngi une u Quintus Arius ula wan sharom. Bad kila pediang burom ya u. Namar ke jing job jongu. Namar ba ula wanra ya ka burom sa kipait ba Roman. Kasngi burom menta kasngi kadei kumta. Hakasngi paskha ngila kan mau bau Jisu ula job. Haka jing let ma jongu Persya yakapop bat kajingyap. Bad menta kasngi lapdiang burom yau hakahima beneng. Dau blay ukpa, dau mensim bukut, da baro ki angel bat kiriu kud, ki prophet bat kiriu heriu hain jongka jutang ka barim,
kilap diang burom yau kumunong job namarba ujisu ula wandra burom amtang hau bleuk pa badu mensim bokut ha kini ki prophet bat ki riukut baro Henry ula wandra ya kaburom na kabenta jongiru badmenta kasngi da kabarakhe ya kani kasngi burom jong ka jingkyu jong u jisu shabneng da ka jingriu blei lakhot yangi bansim benta ha kata ka jing pediang burom yau jisu shabneng kadno ka burom ba mangingiru ngilayo kadno ngidap ta ka jingkemen ba ngidon lang bat kineki riukut bat ki prophet bat kiwepat ki briu bariu blei jong ka jutang ka barim ban ai ya ka ngu ka dem ka burom bat ka jingyaro yau jisu kaba arpat ngikan mau ya kita ki kentien jong ki angel ka jingpule ka baningkong ki pai sa ki apostol bat ki ong haki bali pidang ya pet sak sapang ka beneng kilet pai no saka jakat tre jung pi ai baka jingim jung pi kan yait saprang pilayo mensim nau jisu pilayo ya ka bor blei nau jisu da kata ka bor blei bada da kata ka mensim jung jisu to yait saprang bat pendep ya ka kamram hoi pideban perkat sapangu jisu pideban kan mau ya kie ke baro baulai hikai ya pi henrei pidei ban pendep ya ka kamram jung piru ba ublei ula pen kamti hapi badhaba pi le ya kata ka ba pidei ban le haka jingem man kasingi jung pi ai ba pin le ya ka haka rukom ka ba thammai amdei kum kita ki bam itu yo jisu henrei kum kita ki bala don badu jisu layo ya ki jinghikai na o lai pilayo i da ki khmat la jong kumno ule kumno ka jingya de jongu badu blei bat ki parabriu bat ki ke jong kane ka perthei pilayo i da ki khmat la jong menta pidei ban le kumta bat pidei ban penthamai ya ka perthei kabalai pat kasngi burom jong ka jingkyu jongu jisu shabneng kapen kan mau yangi sapang katbau jisu la ong hangi nga ngalawan sa kane ka perthei ngalasdang ya kane ka kam penim ha kane ka perthei ngalasdang ban penthamai ya ka perthei baro ka webat ka jingem jong kibriu ngalawan ban seng ya ka hima jong blei menta ngapen kamti ya ka hapi haba ka gospel nilayos ngeu jisu wong kilate sa satlak ka perthei to penbena ya ka gospel sa kibriu baro u jisu wong kadba manga ngalasdang menta pi de banang beteng but kanlong kumta hadu bawaino ka perthei hadu kakam bangalawan bansdang kan pendap pura katkum kamon bat ka saindur jongublei to ai ba menta kasngi katba ngi rakhe akas kane kasngi burom ka bakrau jong ka jingkyu jongu jisu shabneng ngiru ngin im kum kita kibau jisu lakhot
bandang beteng ya ka kam jungu hakane ka perthei nengkong nang syap da ka jingim ka bahok ka jingim ka basida ka jingim ka bariublei banong si kantin ka jingim Kristan bangin im habaro kilyang da ka mensim jungu Jisu hangi but ngin beteng ya kani ka kam jungu Jisuru baulapen kamti hangi habang yolad ban kren ru ban penbena ya kani ka kubor ka babha jungu Jisu but kumta ka jingtrang jungi ha kawei ka sngi bandon badu Jisu ka jingtrang jungi ha kawei ka sngi ban kyu shabneng bandon rengkat padu Jisu kan penulong da ka jingem ka briublei jungi ka jingem ka badap da ka jingi dia ka tin jungu blei bat ka jingduai ka jingem ka badap da ki kam babha kami senei ka jingem ka badap da ka ta ka jingtrang ban samlem ya kane ka kubor ka babha ha ki wepat kane ka jingem klempep ha ka we ka sngi kandap da kaburom bau Jisu uyo hakata kasngi jung ka jingkyu jungu Jisu sabneng hakawe kasngi mangiru nginsayo enyaro yo Jisu Christ Jinom la jinom. Amen. Kanamba lai spa and ripue. Lai Henry Iwe. Nganget ublay lupadon mo Nuntuk kapning bat ka kendel ngange tukun marwe jomo utrai jomi Jesus lakana mari tesori Shata sabau kli ulale chuayangi Shata ngiru hakwe kasngi ngin sapoi dakane ka jinget bat ka jingshanya tonginya panpau yaki jingdon kam jungi baro hau blei uba long ukpabe jungi badu basngap yaki jingkerpa jungi Jingkerpa jung pi kalong ngikerpa jime ko try Ngikerpa dia me kutrai nak bentak pa bu khoi jungi
Bishop jongi kilengdo bot ki catechist jongi bakin yai perkhat tang yala kaken hun bot kin treasure silen ter kaching im tang ban yalam yaki shabeneng ngi kerpat jeme ko try Ni kerpa diam ni ko try. nak benta kane kerempe kistan jongi bahaden ngi lale kemen ya kaching don jisu ha kaching le niam singi try jongi ngin long baro kinong ra khubor jong u ha kane katayo banwan ngi kerpa jeme ko try Ni kerpa diam ni ko try. nak penta iwe pa iwe nangi wa man sem bukho unyarap yangi ban siu thu khamha man la kasingi kat no kajing siu ping kabor bat kajing sabun jisu u try ya ubangi shakri ngi kerpa jeme ko try Ni kerpa diam ni ko try. nak benta kitu kipasyam jenjar hakano kano kebenta ba kecing perkat ya kebai nong bakrau kebau Jesu la pengkrek nak kebenta jengki kin ai haki ya kecing klain kan ai ki ya kecing klain wat ya kecing kemenro ban sya ya kecing jenjar jengki ngi kerpa jeme kutrai Ni kerpa diam ni ko try. nak benta baro kinong pop makin no ya uksui ubalong ukun rat bersyukur jengki ubaya lam yaki sha kajing long raw ha kapop makin dup hai biang chau Chris ukun rat be i ubal terwa haki ya kajing im pat kajing kemen junom ngi kerpa jeme kutrai Ni kerpa diam ni ko try. Haka jing jar jar tongin ya duai nak benta ki jing don kam jungi si met bat jongki ying ki sem jungi. Kublay kokpa bayi jungi ngi ai nguai dem yame nak benta ki jingkar khu jung me baro halor jungi hadu menta bat menta ngi terwa hame yakine ki jingkar pa jungi wat pet yaka jinget ka batlot jungi henre yaka jingit ka bakrau jung me yangi wei pai wei batos ngapi snei yaki jing duai bat ki jingkar pa jungi bato kerkhu yangi Dau Jesu Christ utrai jungi. Amen. Kanamba lai spa prapu ar. Lai pra ar. Nalin kastamu sobanado Dak jongka jingi jongi Nalin kastamu sobanado Dak jongka jingi jongi Shem putra Shem putra Shem yaki Bhakti jom mengi aiti Uter jupai na udingike Nak jom kajingi jongi Terjupai na udingike Nak jongka jingi jongi Shem putra Shem yaki Ni ai tilok yarade Shem putra Shem yaki
Toya duai ko hammen ko para bag jingknya junga bajung pi kan long ka bapdiang hona khmatu bleu pa badon bor baro tu utrai yang yakti jong pi nakam tab teng sung kajing mencoy balang ko chung baro wei da ka bas ngeurit ngiterwa jingknya menta ko trai ban burom ya ka jingkyu baphala jong ukhon jong me shabneng to ai ngi karpat baleng ba kane ka jingya ai kelyang bakhuitam ngiru ngin la ban kyu shakahima beneng dau Kristo trai jungi amen utrayon don ringkat bat phi ringkat bat phiru to kentiu yalaki donot ikin tiu ki shau trai to ngin yai nguyo trai kanra du blei jungi ashong bat kadai ta shisha kalong ka ba song hak bat ka ba dei ka deiti jungi bat ka jingpenem yangi haman la ka por bat ka jaka banaingu yami ko kanrat ko pa bakhuit ko blei badun bor bat bam jukot namaru trai jisu usim jong ka burom unong job ya ka pop bat ka jingyap ula kiu menta ka sngi shaki beneng shajrong katba ki angel ki peit da ka jing sngo phla unong ya sai da hapdeng u blei badu briu unong bishar ka perthei badu trai ki pait ula kiu shabneng amba un penjngai ala de na ka jinglong ba po jongi hanrei ba mangi ki dukhot jongu ngin sngo sngain ban bud sabadon mau ukli badunong seng jongi namar kata habala dap miar daga jingkemen paskha man laka jaj benriu karisa daga jingkemen badwat ki bor beneng rengkat bat ki kanhon angel kiruai lang ya ke jingruai ba klemkut jong kaburom jong me katba ki apen bena Tashisha melongu bakhut ko trai bat kade hok babaro ki ba mela thau kin yaro yame namar baleng bau khun jong me utrai jungiu Jesu Christ daka bor bat ka jing trei jungu mansim bakhut me ai jingem bat me pen khut pen kentang yaki ke baro bad mem ju sange ban lum halade yalau pai khnang banadu ba mi hadu ba sep kasngi Anduk terwaya kaknya kakriam bakut shaka kerteng jong me. Namar kata ko trai ngi karpadre tiame badau ju mensim mensobhaban penkhud yakini ki jingai
kibangilawan raba andupan kentang yaki bakin kelalong kamet bat kasnam jong ukun jong meu trai jong iu Jisu Kris ubala hukum yang iban penmenta yakini ki jing maya namar mauhi hakamit hakabala ula aiti no yaladi ula shim yaukpu badaka ba aingu yame ula duai kerku ula kedia badula ay yau halaki senran uong to shim bato bam nakane phi baro namar kani kalong kamet junga yakaba anaiti nakbenta jungphi hakajuka rukomendalalia bam ula shim yakakuri badakaba aingu ula duai kerku badula ayaka halaki senran uong to shim bato di nakane phi baro namar kani kalong kakuri jungka snam junga jongka jutang bathamai badbam jukot yakaba anpanmi nakbenta jumpi bad nakbenta ki babun yakaban map yaki pop tole yakani bankan mau yanga kajing maya jong kajingek kata semangi bangun upu bagi dinakan kakuri ibenda kasing yang jong mikutra beradu menwa namar kata ko try katbangi penmentai aga jing shashitom bapalai tim jongu kuon jong me ya ga jing me pat badon burom jongu bad ya ga jing kyu jongu shabneng badru katbangi ap khmilanti ya ga jingwan biang jongu ngiterwa songu hame ya kane ga jing knya ka bakhud bat ka baim nikarpad ya me topet ya ke jing terwa knia jong ka balang jong me batu kubur ya jing knia ubada ke jingyap jongu melamon ban penya sok yang ibad mehi to ai bamangi ya kiban besada ka med bat ka snam jongu kuon jong me badia kiban pendap tau mensim bukhu jongu ngin kalalong kawe ka med kawe ka mensim hau Christ Tun penjana yangi banlong ke jing terwa bam jukot hame khnang ba ngindup long ngindup yo ya kanong pateng lembat ki balaji jong me karpang erengkat pat kamaria thei suti bakhut kakmi jongu blei u joseph bakhut kurim jongka lembat ki apostol bakhut pat ki martir bakrau burom rengkat pat ki ru khut baro haki bangi shania banyo jingyarap naga jingya side lem baklem kut jongki hakmat jongme ni karpat ko try to ai ba uneu jingknia jingpenya suk jongi un penroy ya ka suk ka sign bat ka jingpenem ya ka perthei barok away to snobha ban pen scam ha ka jinget bat ka jingid ya ka balang pilgrim hangni hasla perthei rengkat padu shakri jong me u Francis u pa bakhu jongi u Victor u bishop jongi kakanhun ki bishop kilengdo baro badu pait baro yau ba melapen long u jong me to snap ye ki jingduai jong kane kaying kasem kaba mela khot banyalum lang hakmat jong me kuk pa baits bon haka jingis nei jong me tolum lang halade ya ki khun jong me baro kibala sapriang hasatla kaperthei ya ki himmen ki para jongi shenrang bat kanthei kibala khladno
badia kito baro kibalapan so bhaya me swabakin klad na kane ka jingem to pediang yaki da ka jingyi sha ka hima jong me hangta ngi karmen bandon bangin ya hun lang da ka burom jong me dau Kristu trai jungi dau ba methe sei ha ka perthei ya baro ki babha dau lembadu badhau kan long hame ublei upa badun bor ha ka jing ya long ka we jungu mensim bukhoj baro ka burom bat ka jing ya ro junom la junom Amen. tongin ya karpa dia ublei upa bayi jungi ban penskem ya ka jing shania lot jungi ha u kat bangi duai ya ka jing duai bau jisu ulahi kai yangi kukpa jungi bahab neng kan long ka bakut ka kateng jumne kan wan ka hima jumne kan long ka mon jumne haka khandeu ku bahab neng to ai benda sibam jungi ka bahala kasmi batumat yangi yakirenggang jungi kumbangi rumah mat yakibal esneu yangi badwat yelam yangi shagajing shoy Rei to pelait yangi nakabasneu to pelait yangi ngi karpat ko try nagi jing sneu baro haka jing spoon jong me to ai jing suk jing sign haki sngi jungi Khnang bada ka jing yarap ka jing snei jong me ngin light barabor nakapop bad ngin yo jing yadana ki jing jenjar baro kat bangi dang ap khmilanti ya ka jing karmen bakhut bad ka jing wan pat jong unong penem jongi uji su Christ Namar jongbe kalong kahima kajongbe kabod kaburom junom la junom. Putrai Jisu Christ me ubala ong haki apostol jong me ka jing suk nga i happy ka jing suk jong nga ai happy what pe ke ki pop jong i henry ka jing e jong ka balang jong me bad ha ka jing spoon jong me to ai haka ka jing suk bat ka jing atli ka we kat kum ka mon jong me mame uba em bat ba sanchar junom la junom Amen. ka jing suk utrai kan don barabor ringkat bat pi Ringkat babiru. tongin ya terwaya kadak ka jing suk iwe highway pat Hakmiu Jisu Kristu kuon lang brod jong ublay ubakit no yaki pop jong kaperthei suk mangi yaki balakot sa kajing kawai jong ukon lang brod ukan rat ngam shong hok bamenwan rung po kaying junga Andre shong tang dagakin kaman sim junga kan sakya Kanamba ar spa khatway. Ar iway.
Joseph's Lord Tuhan and Hunagel idem gerku na ching siure na blerua kongu kaktin deng dojong you try Jesus asakrament Tuhan ninajikme Jesus baik ngamlong babe kamepan bagas nambandi Suon kaktin pada sakon mensipkan seluruh yamikan Yuku angel iwan banba nami tutran bakre asli kawan Abor belah ulawan akilengo aku jongu Kiki kentan babat yutran Ublay kapne ala gerku Ublay bakram Jingi jombe Mayas yamu Jinglong mengdom ibu Jing duai komunion mensim sla lai popra kotlen ti bening. Ko Jisu jonga ngangit skem bamedon teli haka sakramen bakut tam kaduan ngai i diame nalor ki paro bad ngatrang bamenwan hapo kemensim jonga namarba menta kumne ngam laban biang yame haka sakramen bakut tuan hapo kadono jonga haka jinglong mensim ngapa piam yame ala kadonot bad ngapenya soya ladi bad me watcha bangan bad chu name Ko Jisu kenrat toker khu yanga yaki jingmut junga bad yaki kam junga baro bangan penso bhaya me barabor ko Maria thei suti to sumari yanga naki jingsir baro to yarap yanga ban shakri bha yau khun jongpha amen. Tunginya duai. Kublay badon bor baro bayim junom. Meu ba ay la dia kito ki bahasla perthei. Bankta ya ki ba kanjablay. To ay ngikerpad. Baga jing shitrahem jong ka jing riublay kristan jongi. Kanyalam yangi sya kata ka jaka. Hakaba ya ka jing long do jongi. Lapenya sohame dau Kristo trai jungi Amen. Utrai undon ringkat batpi Ringkat batpir. tungu laki klip an pediang ya ke jingkerku ublay badon bor baro un kerku ya pi nabahakani kasngihi ukun bamarwe jungu ulakiu shabneng badula plina kabenta jungi ya kalenti ban kiu sabadon mau Amen. to un ai happy ka jingai ban yo i yo Christ kumbala yo i daki senran
hadin ka jing mipat jongo bakumta haba unwan kumunong bishar un penpau yala di hapi uba isnei junom Amen. padmaphi kibalangit baulasong badupa ha kaburom jongo pindup tip da ka jingkemen ya ka jing penurlong jongo yala ka jingkular banyasa bat pi hadu bakut kapor Amen. bat ka jingker khu jongo blay badun bor baro ukpa badukon badu mensim bakut kan hiar hapi bat kan sabat pi junom Amen. to ya leit suk ka jingle nyam jongi kalawai Ngis ngongu ya ubay. Kanamba khandai pupra. Khandai pra. Kristu la shaya, O Kristu la mipa, O Kristu sawan bia, ya hiruan ben mipa. Haleluya, haleluya. Trangan waya rojam, ya gajing jopatra, Suru trayu bepra, Benoha poturia. Bakrau lejongi, bakrau batan burung, Dong jop ya gajing ya, Traiken rajong gajing e. Haleluya, haleluya. Kaburam ha ukpa pada ukun uman sim bakun. Bakalong menukong tabur jinom la jinom amen. Kaburam ha ukpa pada ukun pada uman sim bakun. Bakalong menukong mentabur buat jinom la jinom amen. Kaburam ha ukpa pada ukun pada uman sim bakun. Bakalong menukong mentabur buat jinom la jinom amen. Untuk nubuh tam juk Yesus. Usne yengi Maria karab Kristan. wai nak berkacungi Kerteng. pun sembakut Niro ya Yesus Kristus. jinom la jinom amen.